Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadian shi post nem tam bala up kmi lenti kajing ang nuot u MLA barim ka maulai bala klat no u ba founder strong kaji kala urlong ha ka ba kasnong thlong lum mau nei bar kisnong ba marjan kinyo ya ko bam di da ka batan ya ko na ka tlong ka badan shanong pathaw ha ka than chiliang kajing urlong kani ka project ban penyo bam di ka deiling ba ka jingshim khia bat but dien u MDC ka maulai u ba tebor lang pathaw haringkat ka joint action committee jong ki southly kisnong ka maulai ki ba kan thop ya ka maulai thlong nongkwar mauyong japung ban mauyong rim bat ka jingtrai borba ki menteri sarkar na do menteri rangba u kondat ke sangma menteri ketanat PHE u ba renekton lingdo tongkhar na lor sembut menteri rangba u ba preston tensong bat ki officer ka sarkar bat ki karikor ketanat PHE na lor ki trai jaka ki bala kloi ban ya trai lang kani ka project kawaning ba ka scheme jal jivan mission ha ka ba enbe tingkalang katu kat ni da ka sarkar jilla ha ka bala buru yung maunong rem ha ka new tarik mentau ka laling kot arajar at pulai ha ka jingyelang ka bala long hadong lum mau nei ka baha maulai thlong haba ajing kran pediang sngob ha ka chief engineer ka tanat PHE ka kong BM lendam laya tho ba ya ka ni ka project bam di lamang kumba khandai pusan pon lai pra klur tingka ha ka ba riu pusan pon hinyo riu klur tingka la be da ka sarkar preng bar ka sarkar jilla ka dan mentaban be ar pra pon ibe pra klur tingka ka telong jong kani ka project bam di la tip kum ka shalong ka badan shathan chiliang bat ka jingjingai ka long khat ar kilometer aa na ka jaka bante ya ka jaka ba pelang bat pen khuat ya ka ka kong dendam ka lai thu ba kani ka project sam bam di ka scheme JJM kan long ka jingmentoy ka bakraw namar in penpoy sha komba lai hajar nyo spa san photli ki long yeng ki bahab ha ki te ki shnong kalong shisha ke ba kadai kesngi kabangin kenmau pangin kenmau buram bat pangin yai kenmau ya kini kesngi namar ba kadai kesngi kaba phi kinong shong pio bentalang ya kini ke jar jivan mission kaba hajing shisha ko pietep ya kini ke jar jivan mission kadai ke scheme kaba la wanra da ke sarkar pedeng lemba lang ru par kejingnya tri lang par ke sarkar Meghalaya kejingnya beitingka lang par ke sarkar Meghalaya par ke sarkar kemi na banta ban wanra e ke jar jivan mission la beitingka amtang da ke sarkar kemi hinrei ru par ke sarkar Meghalaya unjo dia ka sanction jongani scheme ka dei 95.38 crores bisa ru ko bala he par ke ka bala bang tingka na ke sarkar kemi ka long ko ba 0.7 nyo rio klur ko 65.76 crores is the central share and the state share is 28.18 crores kamot kala baiting ka da sarkar Meghalaya kumba arpupra point hapra klur tingka te kanyan e kani scheme ru ki kita ki shnong ki ba yo banda ya kani ko mumdi ha kani ki shnong jong phi kani ka mau yong rim ka mau yong japung ka maulai thlong bat ka block 13 bat kita ki nongrim yeng ki bala ban yo banda ki long kumba lai hajar news pa san ho aa de yakini ki JJM ru la thu ban la pentri kam da ka PHE department ban ngin pen yo ya ko di jong phi ha man la ki thliu yeng kita ki lai hajar news pa san ho ki thliu yeng de kindiat ru ngan mi thu ifi ba ka ni ka tlong jong ni ka scheme ru ka de nang te shalong ba ka jingjingai ka long ba khat ar kilometer aa nang te na po tlong hadu pangin awan ra shani shapo ka treatment plan kata de ka jaka ka pangin pin khoi pin supa ya ka ne ko di sho pangin sam kai pa ya ka de kata ka jaka ka pangin pin khoi pin supa ya ka ne ko di ru ka jing her ka long kumba lai point pra million liters per day kata ka jing her jong kata ka jaka ka pangin shna kana pangin pin khoi pin supa ya ko di sho makat poi hapo ki man ki thliwing
Haba ai jingkran na kalyang kinong yalam shnong hapo ka Joint Action Committee lingba urang ba shnong ka maulay mauyong rim uba S lingdo nong pure kilapan kan mau ya ka jingyat nanti jong kani ka project ombam umdi ka bala mat phang ningkong house nam arajar khat ar da uba founder strong kaji UMLA barim ka maulay ubala khlat no uba nong pure ulaong banamar ka jingkurdu pisa ka sarkar jilla hagitu gisnam amsham na laban pen urlong bat kani ka project kala shu sateng no kom tau ba nong pure laong bada ka jing tracy tom bat jing let ten ro ka ba khlem shong that UMDC ka maulai uba tebor lang pathaw lembat kirang ba snong ki baha ba ka Joint Action Committee bat ka than shilyang kani ka project kala khi bat urlong menta haringkat ka jing kershan bor ba ka sarkar jilla nadu menteri ka tanat PHE bat kiwe kani kalong ka jing songu nakaliang jong ka Joint Action Committee jong ki sausnong sdik scheme lasdang nadu snam arajar khat ar hapo ka jingelam jong MLA barim lead founder strong kaji hagani kapor ngada sokot kenmau i ru ya ka yeng kasem ke jong i yai kurim bar ki khon ki kti kajing sateng jong kani ka scheme kalong maka state government kamdan kalat ban pentrikam namar maka dai ke project ke belahe henry hapo ka jingelam jong UMDC kamolai constituency ba tebor lang pathau ringkat kajing trai lang jong sau teli kidor barsnong layo ban bot bien ya kani ka scheme limba kajing yakendo bat simkhia jong chief minister jong ka PHE balala ban perlong yakani scheme naka jal jivan mission scheme kabala baitin ka daka sarkar India ka Joint Action Committee jong south dong ka songu ru ya baro kibalay snok tilang ban pelong ya kani ka scheme ban pentri kam no na ka benta ka jimentoy jong kini kisnong jong ki south nong khado yawai na kalyang jong Joint Action Committee ka ai kublay snem thamai basok bat bakaben ya pi baro